chính em tăng shi por ba lê keng hấp khía ca linh cor ya ki an la bo u lê nghi bên kulmar lê hằng ta chính em ca chân cha ka HNLC kalabar ngem ban penduk bandam no ya ki he pulit ki balkan no baki don kti ban peniap ya u general secretary barim chongga seng HNLC uba cheri starfield thankiyo ha ke gerwo ko bor bal palaj da u general secretary ka HNLC uba san gupa nong trau ki pulit ka mekhalia ki la ban sei ya uba cheri starfield thankiyo ha ka por ba u yai laj na ka HNLC han rei ngan ya thu ya phi ladang ngim la ban penyap ya pi menta ngin yai ap ngin tapet ngi la buri ha ki jingdum jong ge jing thai jong phi ngin sabudin bhai kita ki he anda ki lajit ban chong thai no ken mau ya ki ne ki kintin phi la ban bet ya ka la phi jit ban ngin ne em ngin bud ya phi ngin shem ya phi ngin pen jitam ya phi bat anda la dai ka por kin don ki jing ma ya phi uba san ku pa nong trau uli tho ro pa ke HNLC kalarai ban rakhe ya kacing yam tels jong usamla sambor mau tho ubadai udukot banakong jok HNLC ubala sya penyap haki pulit haka arpeutrik jong menai September jong kesnem kat kendai pesau ndak babu ya ka arpeutrik jong menai September kum ka officials Matias Day na kebenta keseng HNLC ka jingkula jongi kanang sakut haka baburam tikna bat buram ya kijengken mau jong barok kiriu slur jongi ki balak klat no ong upa san panong trau ulajar keteng ru ya ki sab khandai ngut ki dkhot ki balayap ha kaching ile san bathai da ki tiar ile jong keseng HNLC ha kasngi jong kamatias ngi ai buram ya ki mensim ki baslur ki bala IT lut yelade ha kaching IT ka baklem at tin jong ki nak menta ka dawa jong kaching lai lut bat ka hok long biang ba san ku panong trau